Kini kedua redaction Meghalaya bang sengopai piparo syaktup kubor minta kejanmian. Syua pangin paj ki kubor ki bapnya ngenya pecoy ki mat ki pekongsan. Bu umenturi rang bak kejela konrad ki sangma ya umau nongrem pantai ke hospital Ayush ke badan Chipau jingtia hamerenggi para. Penbena usembut menteri rang bak kejela ubak Preston Timsong pasien in sedang penterai kamno ya kesurak intermediate lane na wailoi syamau keruan. Kiu kejing yap syaka arpu nyungud ha kejing betay ke kerem dawyong ha tangsko tang yai peteng ki kam telat yam. Li ke Presiden Kari ke Draupadi Murmu ya ke Tamasa Bastar Pandung ke Bapen I ya ke jing rius pak ke Kolshor jang Kiriulung. Bad ong umenturi ke Tenat Commerce Piyush Goyal baka jingete soskular hapedeng ke India bat ke Amerika ke long ban kentiu ya ke Khayi pateng. Mentanginya paswa syaka kubor na keleng kejela. Umenteri rang bak kejela u Konrad ki sangma ulabo ya umau nongrem na kabenta ka hospital Ayush ke badan Chipau jingtia hamerenggi para ha Southwest Garo Hills hapo jangka National Ayush Mission menta kasngi. Ke projek ke basyang dor nyukulur tingka ke balabu por na ke benta usnam mang tingka arajar arpusan arpunrio kan kentup ya lai pusan teli ki post themai na ke benta ki doktor Ayush ki nurse bat ki nong hikai yoga bat kan ya baro ar ke jing sumar ya ki nong pang basa bat ke jing syakri ya ke kot ke kia bapura habak keren ha ke jing yalang umenteri rang ba ulapen pau ya ka benta jang ka hospital ka ba penkela ya ka jing sumar pang ban kentiu i rukom sumar ban kershan ya ka jingkot jingkya jong ki samla ba ka jing penya so lang ya ka dawai tenrai hakani ka sngi lawan ya shimbenta daki MLA kata u Sanjay A Sangma bad Yan Botham M Sangma ka Deputy Commissioner ka Anandya Rajshri bat ki wei ki bala shakhat ngopa ko hospital ketemu ban syakri ya kishnong merenggi para bagi jaka pemarjan ban kintiu ya ke jingla ban yo ya ke jing sumar ke bapha bat ke bapura hakani ka than kapun Pengrang ya project namin gamchat pegpa project onga 10 bedded integrated Ayush hospital ya area songdong pa mandirang na sana banani bidungo aro dengtang health ni facilities rangko aro service rangko ya Ayush hospital ni utnamat gen chukmota na tumasia Ayush hospital ni aganon anchini normal hospital kata Dongja. Aida health services sang dongna ba donga. Ende ba Ayush homeopathy ba lifestyle related treatment rangko ya Ayush hospitalo on bata. Usembut menteri rang ba batru menteri badai pet ya ketenat PWD road ubak Preston Tingsong dang shen ulapen bena ba shen ensa penteri kamno ek surak intermediate lane kabala ap kmi linti laslam na wailoi syama kurwan ula ang baka benta ka baningkong kan kintup ya ka benta na du wailoi hadu mau kurwan hadu shnong rang thong ha kabala kmi linti baka jingte kan sedang haki penai banwan kajing penbena kalong ha kajing yalang penhap perda ya kajing rakit dap shispa snam kasnang mau kurwan
Hakategasngi uba tengsong ula ai tiru ya ka work order ka ba arphulak tingka na ka benta banchna ya ka madan football mau kurwan hapo ka CMSDF bat plir ru ya umat jang ka rozaya nongram ka bade ka menteri baningkong jang ka mau kurwan kum kadak jong kajing ya don bentalang jongi nakaliang ke sorka ban pensa jingken mau ya ke snong ka bakerpang ke jong pi ya ke jing dap jong pi sit partner ngawarra ya ka we ka sanction hak we day bat ke jing angut ke snong bat sna ya ka madan football hamne hapo ke snong mau kuruat ka bangi ai ar polak tingka na ka CMSDF KHASI Students Union KSU Laban Circle kalapan pau ya kajing skaukia halor kajing kiu jong ki jing e ki bayade bat kajing skan jong ki pat ba haus saudong jong umat kiang nang ba hanong ba shalong President ka KSU Laban Circle u Jason Lalu ulaong ba ki nong let nong wan bat ki nong yai lenti ki sngo ba kim don jing skan na mar ka jing yai don jong ki briu ki ba sha sumar drunk ki ba yalum lang hakate ke jaka hadien ba ki lami na civil hospital kakinhon jang kidkhat ka KSU balayalam da uba lalu kalaya kendu ya surgeon superintendent jang ka civil hospital Shillong bat kala ai ya ki jing ujor na ki nong shong shnong da ka ba pen pau ba ka te ka jaka kamlong shu ka ba bet ban yat pat ba man ka por kani kasngi ni wan da linti pajajai but ni wan kendu ya superintendent but party ba in ho nakaliang jong i ben chim kya ban ong i gini gi na samla ki bawon sim ya ki dawai ba hadin bagi dap sim ni dawai ki di bencong kacu ki football ade ham tam le hu mot kyang nong ba wa kam long kendong kadi ka jaka ke jong kerpang jong kaseng ba udon hu mot kyang nong ba di iwan ka linti bejai ba ka khubor syakiru ni pensau ba kadi ka linti ba ikwa ban kerpat iki ban pensudu iki ba kimdei ba kin yang dan ni bikin pelong menjaka song jaka di rumah jaka kai drugs kai kenja tibat lada nakaliang doki kim simkia lani kim sunyo ya kan ka jingwan jai jong seng kamban si ka seng kini kenjat balai kan simkia bat kan sim lagi an aktil jong lajong kumba ar punyongot ki briu ki lado no yala ka jong jing em ba khandai ngot ki wei pat ki lamin sa ha jing bthai ka wei ka karam do yong ka badan ha thang sko East Giant Hills District ka jing yale ban yo pelat em kadang ya chakmat ha ka te ka jaka ha ka bala pendon kam de ki kin huan na ka NDRF SDRF SRT ban BSF kyang ki bor penyat ki dang beteng ban tre ban pentikna ya ka jing ngan jong ki nong tre ki brang sa ban lap ikinu ki briu ki baja The District Legal Services Authority, lani DLSA, West KHASI Hills District, dangshen kalapen long ya ka jingalang jong ki samla puli bat ka program pensngu thu shapang ka an ha Anderson High Secondary School Nongston ban pensa priang ya ka jing tip halor ka jing shangkha khna ya ka jing yat pat ba la pen bana da ka Chief Judicial Magistrate ikong DMKS Shadam ha ka ba la yo i ki samla puli ba ki ra i jing tho ki badon ki khubor ki ba pen pau ya ka jing don kam jang ka jing nang jing stan bat ban persha ya ka jing shangkha khna ha ka program pen sngu tho pat ba ka bala pen long hadien ka la don ki jing ya kren shapang ka an pokso ka Prohibition of Child Marriage Act bat ka mission vatsalya da ka ba pen san ya ka jing ya da an bat ka jing don kam ban ya da ya ka hok jang ki khna Lapenlong ya katamasa halor kapang watchwala tandrai hakashnong tinghor ha West KHASI Hills District ban kintiwi ka sap kapong jong ki samla bat ban penne pensa ya ka riti dostur jong ka than rimuliang da ka ba penlong ya ka da ka ngi thmei muliang kan ni ka tamasa ka penle jingwat halor ka jing ya ko bam tandrai ki jing ya thu khana jong ki rangba ki phawar ba ki jingshna da ki khti jong ka than
Kata masa ka pen iru ya ki jing syat kolshor da ki jing ruai ba pau nam na ka jela. Da ka batmu ban pen imbyang ya ki riti dostur ki belajar no bat ban wandra ru ya ka rinsan ban ailat ya ki sap balaburi na ka than. Oi kadi ka jing senang ibarat ba? But kibun ki egi ki bam bit padbiang ten ring ila shim kani ka jing karai bangin penlong ba ya kani but hani ka benta ki don bun jaj ka beningkong kalong bangin yet ningkong ya ka bam bakumno umuliang ubam tingila penlong dengan ni ka jing kop shet ten rai muliang but ka daw bangi penlong kani kalong andangi syong ya kena bat ki ruteman ma ni labba ka don kata ka jingdo ka bakraw ba ka baban ya kani ka dong ka than de ki post nam ki ba mensua Kanong ba shlong kala penlong ya ka jing pen kre ya ka jing ai jing hikai halor ka jing ja khenyu jumai pen klan ya ka jing ya trelang bat ka jing pen kre hapdeng ki tanat ki badai pen bat ka jing pen julor kamaryang la penlong ya ka jing ai jing hikai hinnin ka sngi hataraghar ka badai ka guest house jong ka jela ka badan persha ya kanan polong kat ba ya ka jing ai jing hikai ba kongsan labu ban long ha ka khendai tarik urampang na du ka por khat architect no paisni kapla sedang hakaju ke jaka. La penlong da ketenat revenue bat disaster management hakajing terelang bat ke MSDMA, DDMAS bat ke NDMA. Kani kajing ai jing hikai ka thumu ban pen bhai ka jing pen kre ka jing terelang hap deng kitenat bat ka jing la ban pen biang ya ki jing don kam ki bor pen ya ki la penti kena ki pat ba ka te ka jing hikai ka de ka la jing ada bat ki la ai jing mut ban nom tiang. Ha East KHASI Hills ya kan ni ka drill la penlong ha mau plang CNR di block. Hadin ka jingja bas ngosi aga jingti doyong hatang sko ka nong Raymond ngopa ka kong Agnes Karshiyeng kala ong bakala tho sya ka CBI ha ka pratarik ukala lingkon arajar apun riu. Ha ka bayade pat ka jingja ha ka arpulai tarik unopra arajar apusan. Ya kan ka kam la IT sya chief secretary kalakan thoru halo ka jingbom le AA jong ka sarkar da ka bakinno bala da ka sarkar kala shimkha kanom shimla don kum kani ka jingja pas ngosi bar kala pen pau ya ka jing sngokhya halor ka jingti do yong bean ha ka rukom jong ki thliu khnai da ka babu jingkli balai beki bor senchar kidang yai peteng ban le bom sut nyau halor kani ka man. District Magistrate jong ka East Giant Hills ulapen mi ya ka hukum katkum ka kendon shispa andru pulai BNS ka bamana ki brio banyalum hakeleng ki jakat ti doyong bean ba ka jakat rekam hatang sko ka jingpen pana ka ailat bandrung tang ye ki he ki batre ya ki kam bala ai bor ki bor senchar ki lapen pau ba ka ni ka jingkhang ka long ban pinti kna ye ka jingsngan jong ki pat ba bat ban yada na ki jingja basngosi kamtam hagi jakati doyong ki badan jingma lakin tu yiki nong shong shnong bat ki nong wan jungo kai ban buat renti yakate ku hukum mentangnya pai shiki kubor na keleng ki tan jate lamingi Kasor Churan Chanpur, Hamanipur, kalawan pai biang syaka sukasan hadin ka jinga kenat ka bedang shen. Gibor bahalor kilapin klan ya kalat pahara ban penne ya ka syong suk syong shngan, bat ban pentikna ya ka jing yada ya ki nong syong shnong. Gibor penya shnong kidang ya beteng ban kemi bnya ya ka jing long jing man ha ka ni ka jaka. Mentapan inya pai sya kubor na kalengkari. Ka President Draupadi Murmu ha kasngi palay kalple ka tamasa Bastar Pandum hajak Dalpur ha Chhattisgarh ka bapen pau ga jing riu spa jong ka kolshor jong ki pat riu lom ha ka thain Bastar.
Haba ajing keren hakani kasngi ke Presiden Kalaong bagi padba nong song snong jang ka bastar ki im ka jing im kum ka jing rakhi pat namar kata kani ka tamasa ka pen I ya ka jing rius pa jang ka culture tenrai jang ka than syakari pat ka berthai. Ulat ka Chhattisgarh ura mendeka Menteri Rangba u Vishnu Deo Sai bat Menteri Kena ka Sorkar Pedeng u Tukhan Sahung kilaya shimenta hakani ka tamasa. छत्तीसगढ़ की प्राचीन परंपराओं के गहरी जड़ें आज भी जीवंत बनी हुई है। मां दंतेश्वरी का समर्पित वस्त्र दशहरा जनजातीय संस्कृति और भाईचारे का अनूठा उदाहरण है। हमें अपना गौरवशाली इतिहास से प्रेरणा लेते हुए स्वर्णिम भविष्य का निर्माण करना है। विकास का वही मॉडल सफल है जो विरासत को संजोते हुए Kisipai Indian Coast Guard ICG kila penpulam no ikajing temu shalanto iki umpnyang nabari kabalale lingba na sun bat na duriau ru kumjo. Kani ka jahat ka don benta hagajing penpoi hapding duriau ya ka umpnyang bat tador perki jahat kit umpnyang nakiri ki bat don hapding kajing yakan ad. Bat syakta syaki jahat kit umpnyang ki badan hapo upur usam jang ke international waters na ka benta bandi ba nya ki umpnyang. Yakan ni gajing kendra kepala penlong hakas ni pale layo ban bat ya lai teli ki jahat ki basuba don keti keba ai kebajngai kumba shispa mile syapang sep ngi jong ke Mumbai ki officer jong ka ICG ki la penshisha ya ki kot kisla jong ki lieng hakabala bishar penya ya ki jingtep balalum na ki te ki jahan bat ki la penlong ka jing toket ya ki nong trai ban lam ya ka rukom trai kam bapura jong ki nong khayi be an. Mentanginya pai segi kubor na keleng ke pertai. Menteri Rang Bakdo kari India Narendra Modi ya ubala sinran da Menteri Rang Bakdo kari Malaysia u Anwar Ibrahim ulapoi hagajaka ban ai jingkran shakinong India ki basa ha Malaysia. Hakani ka jingyalang lapen pau ya kajing ya day ka baklan hapdeng ke India bat Malaysia bat penyo ya ka rinsan na ka benta banyak keren bat kinong India ki basa syabar kari. Menteri Ketenat Commerce Piyush Goyal ulaong bagajing temu jang ka soskular khayi pateng hapedeng ke India bat ke Amerika kalong ban ajing mentoi kinong khayi jang ke India kinong rap ki karkhana kinong terai ki samla bat kinong sengkam ladi ulaong bakadi ka jingete kular ban kan wanra shibun kilat yo kam yo jam kan penyar kilat khayi kan penklan ya ka yo kakat bat kan penkiu stat ya ke India ban longkari ka bekiu ha ka yo kakat. भारत के उपभोक्ताओं को लाभ देने का मौका मिलेगा या नए रोजगार के अवसर खड़े करने का मौका मिलेगा, भारत की अर्थव्यवस्था को तेजी से आगे लेके जाने का। मैं समझता हूं ये समझौता हम समर्पित करते हैं भारत के निर्यातकों को, ये समझौता हम समर्पित करते हैं भारत के किसानों को, ये समझौता समर्पित है भारत के सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग MSMEs को, ये समझौता समर्पित है भारत के कामगारों को, युवाओं को, बहनों को।
Mentanginya pai sigi kubor ya lekai. KHASI Students Union Kerdam Kulai Unit kabahap hapok umsning circle kala play kalempung match Parang Cup Football Tournament mentakaski ha Kerdam Kulai ban kintiu ya ka sap kapong jengki samla ban kintiu ya ka jingpen mi pisa na ka bentakas school Kerdam Kulai LP ban UP yakani kalempung la play da uba lambok rembai Vice President ke KSU North KHASI Hills District hakaba la wan yashim benta da ke khatrew teliki kinhon hakani ka jingya lekai la play la yoi baka KSU umran yang bernai kala penram ya ka kurshla da ar la kawe haka jingya lekai ka bi itnat bha kinong ya lam snong bat kit khat ka KSU kilaya dan lang hakani ka sngi Tentu ini jungi yang ne mau ngilecak kini no kisnong pagdon kini jungi KSU niskentu iki bor ba nem niya tang taus nem ikwa ba kani ganti ka fast football tournament priya ka Kerdam Kulai unit bat ikwa ru lasem nem kanwan ka second ka third ka fourth mateng habang la form unit ki aja na buntu kimdon ki activities kimdon ki ai ka kam bat le na mata ka bha kam yak joko snong ka thau mag snang ki bangilit perform unit hakleng karikasi snang ki bade train ka bat ka dorbar snong iseng lok mi iseng samla khnang baka seng kadang la tulun ni kam go bha Timentapan inya pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hakaleng ki benta jong ka jilla Hatura kajing kreat kalong kat R degree Celsius baga jing shit kalong arpolai degree Celsius kajing sengam ka hau mentakas ngi kalong sanpo kendai na kashispa hapapai pa shanong ba shalong kajing kreat kalong new degree Celsius baga jing shit kalong kat kendai degree Celsius kajing sengam ka hau mentakas ngi kalong ndri husau na kashispa kat bahajo waipan kajing kreat kalong new degree Celsius baga jing shit kalong kat san degree Celsius kajing sengam ka hau mentakas ngi kalong sanpo pra na kashispa kasun beneng kan shai hatura shalong ba jowai Shrabangin poi shakapkut jang katup kubor ngenya pit biang sa shisien yakimat ki bakongsan Bo umenteri rang ba kajela u konrad ki sangma ya umau nong rim bante ka hospital Ayush kabadan shipho jingthya hamarengi para Penpena usembut menteri rang ba kajela uba Prestun Tingsong basyan insang penteri kamno ya kasurak intermediate lane na wayloy shamogurwan Kiyo kajing yap siya ka arpanyongut ha kajing tay ka karem daw yang hatang sko dang yay peteng ki kampelat yung. Li ka Presiden kari ka Draupadi Murmu ya ka Tamasa Bastar Bandung ka bapin i kajing riu spa ka kolsyor jong kiriu luang. Bat ong umenteri ketenat commerce Piyush Goyal ba kajing yate sekolah hapadeng ke India bat ke Amerika ke long ban kentio ya ke khayi peteng. Tiparlok katung ila poi syakap ko jang katup kubo jungi menta ke janmien tak hadu banginya syam yang bat pi la syai kesngi haga juga por ku blei pi paro